Ki nong ilam jong keseng Asia fasilitator ha kejela kilapan pau ya kejing skol ngo halor kejing penchat ceri jong ki bor sarkar ya kapisa ke bagian ki nong trei ki depan yo ke bagila dep bantrei. Ka All Meghalaya Asia Facilitator Union hapo kejing ilam jong ikong Sony Kharjana ibdei advisor kate keseng ilong baka hok ke bagi dawa ke depan yo ya ke bainong ke batang laispa tengka sisngi ke bagila dep bantrei kamtam ke por jong kejing wan ke pang COVID-19. Ilong ru baban yo ia kene ke bainong ke union kalelit benia kendu ia menteri ketenat ke kot ke khia ujim sangma Henry Uteu menteri ulong ba udang thamai ha kene ke syuki kumta unha ban bishar benia ia tu ikong Sony Kharjana ha bakran hakilat pathai khubor hadin ke jingelang ti Henry ujim sangma bang yo benia keren markhmat hi bat ki af ka tu kene ngilek lang ti ujim sangma hi ong ba nganang petshwa na mga dangbat ekanika department mentang nganang pulishwa tingam tip hadu kanu ila banyat tri ila ban pule ya kata kasthi lani inwat ya kata jingyo JKF ngingim tip ya kata nama kal asyim mentala kilai banai saubnai henry iklampat le ai na kementakani is forward ho ya karena memerendam bagi pihak nak yang JKF ki pihak syapok ka syaka state government ka forward syaka department henry department ya ketuki kisuri ki ai repeating letter Nama dia ketuka hakaripin letter ketuka letter ke bagilan pak mensyuam ki pak beng tu keju. That means naga state government ka khamle ai. Ngim ong ya ke health department bakal ai namar ba kawi kalong bangila depan direct baik napok ke health napok ke state government. At least kadai naga state department ki debni osngolam ke jing ki asha facilitator kan. Kata ri jing tinga ngakum ka advisor hikum kanong aibut nakaliang jong ki asha ru kumju ba nakaliang jong ki AF ru kumju ki balong ki asha supervisor. Tika baik ke bawa kasawan jengma kolong kumni ladaki Asha facilitator ki sange terikam kumbala keren di presiden mene kajeng kolong kasawan kajeng nak taki Asha ladaki Asha facilitator ki sange terikam ki Asha ru kinemyo kajeng siu namarkin blok iki ya ki report ki jongki ti kasawan jeng tinga kerpat nak government hi bakin le batkin snow lam kajeng kerpat jongki Asha facilitator namar hak ngimpat ya rules na niki ai kini kisni bamenta wadan ki mastro ro ke yem niki khandai hajar ki shpo hajar te why not maki le ki shong hang tu na du mestap shpo baje tang hadu in riu baje me kim pat la ban pandai paperwork jongki teng ki hap ra siang shi baje me ki hap shong ban pandai ka compile jongki namar mdai tang ka tu ka compile reports ka compile ki HBNC ken hap ban tik ken hap ban check kum ki nong hikai school kawai ka page ha ka page jong ka HBNC kadan diki hadu ki khat prasla sjrong kadan tina kata kadang pi kin hap ban tik kawai la da kim biang ki Asha la da ka report jong ki AF kambiang ka bamot ba kin sa syator syar haki Asha pendela da kim yo ki payment ki Asha kin sanyon ki Asha facilitator na kata kadang ki Asha facilitator kin haban pen biang bak reports ki de ban yo la da ka babakla kin haban pen phai biang ki Asha then ki Asha again kin haban le compile biang RC lain ni report sru namar ba kin haban check batik kata de jing na kaliang jong ki Asha facilitator kanung ki Asha facilitator mentah ki badal hapo jong ka state ngatrai dangam baklang not exactly the lies pa something lies pa kamtai berarti Asha worker ki Asha workers ki dan riu hajar pras pa arposan if I'm not mistaken namar ba kidang dang increase kat nami kisi kidang dan ki Asha kidang sudah pa point kalau bumut kini strike kedai tang jongki Asha facilitator kamdai jongki Asha worker kampat dai kong ti pidon jing tu yu pat ki bakini ki Asha worker Asha facilitator ki ba sabar jong ki jelakat ya ka welfare ka jongki pidon jing tu ye kumnu ki yo benefits ber ki tangkum asam ni ki state ki jelai ba ha asam kidan lang dangam baklang ki siu hi ka tu ka ni extra na ka state henry ngimpat yo exactly ka jing tho naman gidang ya sedang ya wat tinggal try ngin senang update sedang ngidang yo kita ki balada ka we state kata mak siu ba hi ki state ang itip ki siu tapi ngimpat yo exactly ka amount ki siu extra na government kan I mean na ka state government kan long from any state kan otherwise na po ka kum karopi na po ka central te kaya be ka tu ka 6,000 till now long kum gajing te ko jang mentah hadu mentah kum gani ka jisi jong fi kampat don ka jing kran badu onur ya tang first time ba phira sakar pesengo yang ne ngilak pensengo do kaman syama tang balong ka dunate ka in and out but ka shi ka letter te ti Henry ha ka 23rd jong September last year ti singila da wan yakran hiru but health minister ti Henry kata de jubat health minister telas thol ase bagane ka jing yaki jong phi ban singet terkam nadu arpo santri kan sakta tu pidan ang suba fin move ru syaka assembly ma hubunai banwan kan sedang ka session pidan man penher kini
Sabaro Yes, ladangi ngena kaliang jong ingin persang manfaat ki mamandam sabarok ki lada kalong ki minister ay ki MLA lagi jong ki location lagi jong ki constituency.